Kasengi utrai kabakmen yapi baro ni ai U Blei yapi haga kerteng kabatiang bat kabajop jong nong penim jongi Jesu Christ ni pediang sngobai yapi syakani ka program online worship service jong ka Jingiaseng khana bala penbet penbiang da ka balang Presbyterian Nongthymmai ni ai U Blei yapi ki hep ki barit ki paralok khana bat samla ki longkme ki longkpa bat ya baro lang kibala banya snok tilang bat ngi hai ni jing shakri ibarit hakani ko por ngasngo ban khot sngo bhai phi ki hep ki barit ban pinlat por khindian banya snok tilam bat ngi banya ruai lam bat ngi banya pulis tang bat ngi ha kani ka program ti shwa bangin ya chakman tongen phai sha U Blei ha ka jingduai kok pa jong yu ba beneng ni wan hajan jong me hakani ko por try bat ngi ai ngo ya me nagbenta ki jingle bha ki jong me ngi ai ngo ya me namta ki jingle isne ki jong me try bangi long try de namar ka kti ki jong me ka baptin ni pa ngi ai ngo ya me kham tam e bakuma kani ka singi try me wa ble kani ka la dingi bangin yo banya sungap bangin yo banya selok banya ruwa ya ro ya me try ling ba kani ka online service try ba kani ka por ngi duwai ba wat la ka perthai sha ba try ka don hapdeng ka jingsha knyot ha u new khlam COVID-19 try henreng aduai try kan not men isne yangi ba men ya dayangi ba men ya lam yangi try ni shania bet tang ha me pa me long unong pelat em yangi ko pa kanat ha kani ko por try aduai kham tam ba men kut khu ya kani ko por ya ki khubor ki bangin yo sngo ya ki jingpule tang ba ki jingwai ba ki aka baro ki bangin le try kan long ki ba pediang hun ha ka khet ka bi isne ki jong me try ma bingi ki pop ki let ki kang ki jongi yakini barok ni pan han keteng bathiang tame u Jesus Christ nong pen em jongi amen ti ko hep ba yen menta ngi la ya shong hala ki jong ki yen ki sem ki jongi la jan san banain dei ngim yo sho ban let chaki school ki jongi ngim yo sho ban let ya le kai bat ki paralok ki jongi kumbangi jule man ko por ngi hab ya shong khop bet hayen tang makat ba une u khlam kadinga khlam COVID-19 kadang don ha ka ri ka be ka jongi kat ba kadang don ha ka ni ka jila ka jongi ngi hab hi ban ko ngo ban shong khop shi por hayeng ban snap yagi jing sneng jongi me ipa bat kham tam e ban bat per king ba ya ka to ya ka ba ki ong ka social distancing khnang ba nginam ngat ha ka no ka jingman dai henry ha ka jo ko por ngin shanya ru ha U Blei nama dei tang ma uhi uban yada yangi kom hakani kasengi utrai haba ngi jumelin bha ban keu shakiyeng U Blei ban wan shaki bible class ki jongi ban snga ban yakin do yakin nong hikai ki jongi ban yerwai ban pulis dang idoni tai jing temang khen yen dei nga sngo temang ba nga mes ba hi ki students ki jonga bam ji kin do sho henrengi ai ngo ya U Blei ba udang pelehi kum kani ka lat bangin ya kendo shi sen shi tayo but what lang im yo iya iwe ru henrengin kan mau ba U Blei u jongi u yo iyangi but u yo sngo yangi but ngila ban mane ban ya ro ban ruaya u hangno bangin don amtang hayeng mani henrei haki yeng ki sem ki jongi ru ngila ban ya ro ban shakri u di hakani ka por nginya sedang ya kani ka jing shakri da ka bangin yo sngo ya ka jingrwai ka ba inriu spa shipho tinga khot ya I Brenda ya I Mila ba ya I Ryan banya lam yangi hakani ka jingrwai Ban snap ka khu por ba angel kiyala kum no bus im ka buram lawan long briu pan ya la nga la pa bat la jat ya ka linga te ba ulawan ban pen em namar bu iyanga nga iban ska ka kubor ba
Sulong Khynnah ko mga ban pen ikom nongan em kajing em kababha ban mentala dengan but yulen di jing shisha kred yang ada lei namar bu iya ngait ban sap ka kubor baang yaneng kiala kum nubus im kaburom lawan long briu panyap jingriwai bangkan yai long ban Iaroh ya ukhon jingken usmur kadonut utrayon podyang hon Jesus Christ ukular bangan yole shisha ban riwai bat ki angel namar bu iya ngait ban snap ka kubor baang yaneng kiala kum nubus im kaburom lawan nong briu banyap Mintapan irayan in pule lendet ya kawai kadakot Bible kabalongkum ka memory verse kabangila banlap naka gospel u Yohanes klanong kabakatsan kadakot kabasan hadian kata imela in yalab yangi hakabaya kaban pulis dang bat duway bad irangsan ewan mikairin in aya kawai ka jingrwai gerbang hapadeng jongi. Ngan pule na ka gospel u Yohanes lenang bakhasan dekat basan. Mangalong udeng sawai mapikitnan. Uta ubayan ne hanga bat manga hau uta usesa shibon. Na baklem manga pimla le ruem. Syam ngan duai ngan pule na ka gospel umat hayos ka bakhat lai kadakot ka bakhat we hadu ka bakhat lai bat ka ba afulai ude yathu te ula ong haki na bala ai happy ban tip yaki mayan ka hima ki beneng hindre om shimla ai haki na ba unu nuru ubadan hau an ai un yoker hairu ti unu nuru ubamdan wat yakata ka ba ya udan on shimno na u namar kata banga kran haki parshi na ba haba ki yo i kim yo i but haba ki yos ngo kim yos ngo limne kim ngo thu hindre uta yo bala bet haka khindau ka babha ulong uta uba yos ngo yakata ka Ktien but ubada ngo thu yaka uba sei so ru but bapin mi ru ya uba shis pa sha uba ndriu phosha but uba laish phosha ru tungeni duai kwa jingi ba wan khmat jimi try can step jong can ski try I know I jing dan ring kat jimi try but ni hakin ski gini tayo gibla le no try ni I know ru ba ni la yo kan ka lat ban boy ski ban kyu ski jong mi try sa shi sin ban pindan burom ya ka teng krau jong mi try dan ring kat ba ki pang ki beshitam but I mean see me ki try haba kidan hakin jing ngo si ka kthang try dan ring kat bikini doctor ki nurse ki ba sumar su khere ki try but to I ki ka bor bakin yarap ikin ginong pang but bakin yo comment ka baklan ka bashai try dan ring kat bikini bahaying bhasam jingki but I ki ka jing kan men bakaman sim bakin
sngo si bakin sngo do jingkamen atrai but I ki ru bakin kindan takamen sim bakin nget hak kerteng jome atrai but ba kini ginong pangkin klanyo atrai sngo wing ai nguru atrai kijing ikiding dan jome atrai but banginget ru atrai bume ki baja hakan ke pertaimenta kedai de kati ke crowd jome atrai dan ringkat bakari kejingi haba kaya akan kejing sniu kejing atrai yala meki dan ringkat be iwe bre hakan ke pertai but I bor I men see meki bikin do jingkamen haba kani ke kan ke sniu atrai kawan jing in jongki dan ringkat be iwe bre hakan pertai but I ngi ke bor bingin bakla lenti but bingin ya ekalinti ban poish ke jing bha atrai ngai ru atrai ba me bitani habangi ya ekin gilenti kising king atrai ma bingi gi pop ki jingi but sai ngi rik snam ke jime ni pan kini baro akatain try su nam pen imnong serious pa jingi amen. There shall be showers of blessing. This is the promise of love. There shall be seasons refreshing, sent from the Savior above. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. There shall be showers of blessing, precious reviving again, over the hills and the valleys, sound of abundance of rain. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. There shall be showers of blessing, send them upon us, O Lord. Grant to us now a refreshing, come and now honor thy words. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. There shall be showers of blessing, oh that today they might fall. Now us to God will confessing, now us on Jesus we call. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. U Blei Shibun, ya i Ryan, ya i Mela, ya i Brenda, bat ya i Rangsan, nakabenta kito ki jingpule sedang ki Bashai, kato ke memory verse, bat ya kito ki jingrwai ru de. Dia hakan ni kapol, minya let pat sha kawai pat dia kabenta, pat kata kalong ke quiz. Ashwa bangin ya chakamat benta, minya le iwe i jinghikai lan i activity i balong kumikin ja quiz. Man pun ki ki jing perkat jong pi, ban test ru kat mo pitip ya ka Bible ka jong pi.
ngidon hang ni menta laingot kinong ya menta ngidon ni Abrenda i Ryan ban i Melariaka hakani ka por ngakot semua bahar yu pi ki hap ki barit ki bapet lagi yang ki sem ki jong pi ban ya menta lem ban ni hakani ka quiz pada da pi tip ya ki jubab semua bahan bertajam ki jubab yo let's see kumno nila ban yo semua pi nang ni mo tong ni sedang kan Kini lain ngelu ya senap hai ke jingkeli ni sang hari ke besok ke jingkeli benengkong ke kitab benengkong jong ke Bible Ke Genesis. toy la yo Brenda itu ke jingkeli ke baan ke kitab bakadu jong ke Bible Jingpa. ke kitab ke jingpau kalau ke kitab bakadu jong ke Bible deh dan ya chat ke jingkeli ke lai U Blei utau ke pertai hakikat no sngi Hakin real sngi toy la yo iraya ni ko to kasi banyo U Blei ule ayu usong hat le to inyat sakawai pada kejengkeli jer kerteng ya ki khon u Adam U Blei baningkong ha ka pertai manu ki khon jong u Adam U Blei baningkong ha pertai pi na yeng ru da pitet ka ni jubab ha to nang jubab ki khon jong u Adam kan baru Abel nang tak pada Adam dan lain ngot kikun kan yu Abel baru set hindrengi bon sini ni pulih batang sepang kan yu Abel ni dia bente baru Adam mat ke kiran lain ngot kikun kan yu Abel baru ayu tu belai set ma to sakawai pada kejengkeli ke bakam sup ya thu ya ki kerteng kikun Noah Noah ule ayu sepang tu la tho ayu sepang Ling ke Behet. usnai ke yen ling ke Behet deh ti urung ha kata ke yen ling nang kat bat ki khon ki jong wem ki kerteng ki khon ki jong uran lain ngot khon chenrang Bushem Muham badu Japhet ma lain pitem na jumpa pada pitem Bushem Muham badu Japhet to sakawai pada kejengkeli manu batip ningkong asyapang ka jingkha ka jong Jisu dei ki angel ki wan benang ken kinong ablang brot ki dei ki breu ha pertai ki ningkong ki bena bayu nong penem lakha ha Bethlehem to very good to minta nginyat sakawai pada ka jengkeli usim Solomon la just no name usim Solomon upan ayu na U Blei upan ayu upannya kaspa ke burung Ani ke Jingsta. usim Solomon ulang iway na usim bapaw nam bah ke Bible balay upaw nam lamar ba upan ke Jingsta na U Blei klempan ke burung klempan ke start ke spa ni upan ya ke Jingsta ha to syo sakawai pada ke jingkeli uba Jisu Pikmau na embo upsai tu kisan hajan wat ki breu hawal halon lo. Upsai ki da Alright? Art liki dokha light liki pu to fila day art li dokha ki pu timpat day ka correct answer sant liki pu art liki dokha day top very good up here trim bhado to sakawai pada ka jingkeli Hamno penshem yakine ki dokhat ha ka Bible ni khame ha hamno penshem yakine ki dokhat ha ka Bible tasna bhangan puli ki Go min sem jonga to kirkhu ya utrai but barok ka bahanga ya ka kerteng bakhot jong u Sam she's spotlight. oh very good sam she spotlight pinlap yakine ki dokhat tasakwai pada ka dokhat man IP open pipe but ya ka min sem jonga uyalam ya na ha ka lenti ka hok na ka bynta ka kerteng jong u Ya ani. Sendeng yo Sam ar pulai ke dokhat pada la fina Lai. ke dokhat ke ba la to ai thak ti shwai pin phi le ba to ko first round thak ti la di mami dan tam para mami ni dei to ni sak away ke round ngan batai ya phi chupang kini ki breu ki badon ha ka Bible
bat pi dei ban bersang banyak tu yang ngai kerteng kejongki. So tu an batai ken dia ling kot pagi ni Hebreu berdan hak Bible pi pat banyak tu yang ngai kidei manu. So tu right? Tu. Na dayu ngaya kon ya using bat kadingim nga penyap ru yaki dalaki jongki kti. Manu tak? Habang David. David. Hakapod bodam long unong ablang bron. Kinduan gitu using bat kadingim ban rai gitu kinong ablang bron. Dalaki kti lejong penyap yaki. Ulong ba klan bola do kata. Tasa kawai pada ngadei unong krong bamadna baju syong halinti Jericho. Ngan ai sakawai ka ngan ai ksai, ngan ai hlu. Jisu upen pet yaki khmat ki jong unong krong. Ko tang bisa kuliah bah ki Bible class. Pina yeng da si yo pila la ban guest ru. Ude kon jong timayos. Party mayos de nong krong bamadna syong halin di Jericho baru Jisu sa penpet ni khmat ki jong. To sakawai pada ngabu kerteng ya kisim beneng bat kimrat barok badon ha perteng. Manu babu kerteng. Bajar kerteng ya kisim beneng bat kimrat barok badon ha perteng. Blei. Jisu. Blei. De Adam. De mau bajar kerteng barok kimrat ki badon ha perteng. Tasa kawai pada kani ka subha ngatrai pi pengelap ha. Ngasha ngud ha udok ha ubakraw nama ngasat la ya U Blei juga lain. No? Jonah. Dia mau itu dua khas mah. Jadi ok ayu. Will bahem ha umut. Teliu Jonah nama bawa saya uklem ko umut U Blei. Tasa kawai. Manu ba ongi kini Ktien. Suk kiba pinya suk na ba on kot yaki ki kun U Blei. Suk kiba pinya suk. Ndai ki angel. Suk kiba pinya suk na ba on kot yaki gas ya. Kot yaki ki kun U Blei. Ka syuk manu. Senran. Ndai ki senran ru gas syuk. Mdan point samne. Suk pila angai skui kulu. Next slide. Pila mensyani kini kada khot ha ka gospel umat Heos. Kalanong kabasan. Ano ba? Jisu ya kini ki ong kisah khot ha Ktien phaleng on the Sermon on the Mount. Jisu ong sok ki bapin sok na ba an khot ki khon jong Blei. Pasakaway ka jingkali. Ngadai kasim jong kahima Persia. Bat ngahirap ban pelad lord ya ki Hebreu ki jonga ki Jew. Ka Esther kalong kasim Persia bat lingba jongka ki kon Israel ki yo ban lad lord. To minta pat dengin poi sa shakaway pa dek around akani ka round in shim ya ki jingirap jong ki slides jong ki dur ki bangan bo akma jong pi bat ki pi ba pa ni ru so baban khmi bhai ki Akani ka round pinhaban pendap ya ki jaka ki batli ngan pet kat no pila ban kenmau ya ki dekhot Bible ma ko man pule sa but haka tu hakide ki dur in the pet ki don ki clues pila ban guess ya ki itu ka Ktien ka baja da ka pet ki clues ta ko baning kong pi long ka dash jong ka perthai Amla ban bure ya kashnong ya kabalabo halol ulom Jingiaseng. Pi pilong ka jingsai ka jong perthai amla ban bure ya kashnong labo halol ulom Matius yang pesan dapat ba katsa. Tasa ka ba ar pada minit sa ka slide. Ka Ktien jong me kalong ka dash ya ki kejat jonga Bat ka jingshai ha ka linti jonga. Syarak. Ito jumpa pa ka syarak. Bat hindi pa ito dur. Bat ka syarak. Bat ka yang syarak. Bat ya kani ka dapat ngaban syam na ka kitab Isam. Anong basispak hat kendai dapat basispak san. Tangin na isa kaway pa de.
ngangalong dash ubaba. Ngangalong nong up long brought ubaba. Pi tapi dah adu. Yes ke mau bahai ki the khot Bible jong pi. To sakaway pa den ni nek saat li. Katno ki long ki bathiang ki Ktien jong me ya ka suntur jonga. Kam thiang ken ban ya ka dash ha ka suntur jonga. Kam ya che antari bat ka de ka juba ka ba de Ktien ka ba pinda ang tu ka de ngap. La shem na ka kitab Kisam da lenong ba shispa khat khandai da khat ba shispa lai. Ta ka ba khat do pa de. Pi ki khon to dash la kikme kikpa ha utrai namar kane ka long ka badai ken ko ngo to te thap ti ken ni la ha be thap pi si sai ti bet pelang la de ban bo de kam e ndai tong ba na ka men ba pi na yeng ru pila juba sat sat ki ti jingkali men tangen poi saka round ka pakhat do pada kan ka round ngai ibaro pi ba ki Bible ki jong pin dai pi ba pen na yeng ru ha kan ka po na ker pat pi ba pen kelet shim ka Bible ka jong pi chimal ha kan ka round ni nya pet manu ba kloi do pan play kini ki landong ba ki da pat ba ha jadi to play shwa ya ka sam landong ba athulai da khot bening kong bat ba ar oi Ryan ladar kan no ka ka athulai very good to yang Ryan pule ar pulai the khop bening kong ban ba ar ha puli lain puli jam an nong ka ba nai bening kong ban ba ar puli ke Utrai ulang unang ap long rojonga ngan ong kurdo. Pentia yang ha kajaka plang bajir ngam. Yalam yang harut ki ki bajai dai. Kan kini tapi Ryan instead bhaban play tang si second room don train dai. So next sakaway pa de kalanong pin play tadi gospel Yohanes lanong kabalay kada khat kabakhat mriu gospel Yohanes lanong balay la yo mulu ba yo shwa yo shai benda mat ta yang benda play oh da khat lanong balay da khat bakhat mriu Napa U Blei ula lek kata-kata na kapit lai yang kata yang kapit hai katba ula IT no yala ukon balakha marway ba uai ru ubanget hu panum jot show hindai unyo kajing kumjuh to beli si bon brenda ta sakaway khaddo kalanong ka khaddo ba pinyit proverb lanong balay da khat bening kong bat ba kamu nak kenal proverb lanong balay da khat bening kong bat ba to la yo deng ye brenda tamen ta parin puli no email la ta yang lina proverb lai iwai bat Kukun wat kelet ya kaan jonga hindai ke donut jome dukan sumar ya hukum jonga nabaya ke jingslam kisni bat kisnem ke jingim bat ke jingsuk kin phin lang hame Kali si bon kan barok pilai le bham ha kini ki brown bat nga kentu ya pi ba penang ngai minot pan puli ke kot ba pan spellen de kini de kot Bible bat ngai scam ya pi ki hep ki berit ba pet na yeng ru pilai yo ke jing toy hi na ini kwesi ni jingile kai beling kot mentapat ngila poi syakabenta ka bakam kong san jong kani ka jing sakri ka jongi bat kata kalong bangin sya skor yak jinghikai belingkot naga Ktien ka jong U Blei hakane ka singi ngenya kren chapang ka to ka parashi dani ka to ka jingiathuhkhana ka ba ujisu uyatho yangi ha ka ba phila ban lab ha ka gospel Matthayos klanong ka bakhat lai lada pidoni ki bibles ki jong phila ban play sakini ki gospel Matthayos klanong ka bakhat lai Pila ruban shem ya kani ka parashi haka gospel Marcos klanong ka basaw badru haka gospel Lucas klanong ka bapra ngan ong biag sa sisin ka gospel Matthayos lanong bakadlay gospel Marcos lanong basaw bad ka gospel Lucas klanong ka bapra hakini kilanong ni shem ba ujisu uyatho yangi yakaway ka parashi Pat kata ka long ka parashi unong bet.
Dimenta kesengi jingiathuhkhana in long shapang kaparashi unong ben ti tonganya sedang mentaken pet syakini kidur kibangan bo hakmat jongpi. Habangi bet ya isembai sentiu hakendo ito isembai isdang banhe suki bat hadin kitayo bat kibenai isa kala long uding ubayar lani usentiu uba itanat kideng bat kisentiu kidon kam banyo kajing bam bat kajing sumar kababiang khnang ba kinhe kinsan kidon kam banyo ya kajing saat kasngi kidon kam ya ka bat kongsan kidon kam ya ka kendo kababha ka kendo kababha ka pinmi ya ki jingthong ki babha Henry ka kendo ka basneu pat bat ka baturkhong ka penyap ka penjlop no ya ki jingthong jingtep baro ha kapor ba ujisu don haperthei uyatho ya ka wei ka jingiathuhkhana shapang ka kendo ka badon hapo ka dono jongi ki briu bashi sin la don uwei unong bet ubalet ban bet ya kisembai ha kalingkha kat ba udang ben la don kendiat kisembai ki bahab harut lenti te kisembeneng kilawan ban bam no yaki ki weipan ki hab halor ki jakamau hakabam don bun khendo te kumni ru kita kisembai kilas dang ban mi Henry namar baka khendo kamlong ka bajliu kita kisembai kimla ban so thet shapo ka khendo te kasngi kala shop kila shetter khong namar ba kim don thet te jia ayu ki shuyap ringkhyang no don na pedeng kini kisembai ki bangat ru hapedeng kinyut kinyer ki jaka badon ki deng sya bathar kini ki deng sya ki long ki bajrong bat ki bahe kita ki deng sya kim ailat satya ki sembai bakin he kin san Henry ki kejap no bat ki penyap trat yaki Henry ki don pat ki sembai ki bahap haka kendau ka babha ka kendo ka badon shibon kasbo ti kini ki sembai kilas dang ban so thet hapo ka kendo pat kilas dang ban he ban san kini ki sembai haba kila he kila san kila jrong bah bat kila say ki so ki ba shis pa sha Henry pausha bat lai pausha to sa shisin kumpan pen kan mau biang ki kita ki sautli ki jaka hakba ki sembai ki lahap harut lenti peningkong baal ki lahap ha ki jaka mau balai don ki bahap hapedeng ki sya bat basau don ki bahap haka kendo ka babha ha kani ka parshi ujisu uhikayangi baka Ktien ka jong U Blei ka long kum kita kisembai bala bet ha ka kendo jong ki donot ki jongi ki jinghikai ki bangi yo ha ki Bible class ha ki yeng ki sem bangi don lane ha bangi pule bat puson marway na kano ka bynta na ka Bible U Blei ulong uta unong bet uba bet ya kisembai bat ka donot ka jongi ka long kum ka kendo ha ka ba ki ne kisembai ki hap te haba kumta ka jingkali ya phi ko heba ka long ka ba kumno ka jat kendo ka donot ba pidon habangi yo sgo ya ka jingiathuhkhana na ka Ktien U Blei ladangim sha ashkor bha bad baki jingmut jingperkhat jangi ki her keleng saudong niasrem tek
kum kita kisembai ki bahap harot lenti ba usaitan uwan bat rong no. Ladangi long ki kena kristan ki ba kensting ban pule bat duai ngilong kum ki sembai ki bahap halor ki mau ha ki jaka bam don kendo. Habaka Ktien ka jong U Blei kamyo ban so thet bha ha ki donot ki jongi kum kito ki sembai ki batlor no nakadaw jong ka jingshit kasngi ngiru ni telot ni swai no habawan ki jingpen shoyu soitan uta ubala bed hapdeng ki ding sha ulong ubreu ubayok sngau ya kata ka Ktien Henry habawan ki jing huslai bat ka jing syukor ka spa ki ya kejap no ya kata ka Ktien te kam say so shu Henry ko habain ka donot ka ba sha skor ka ba puson bat ka ba le bat ka ba kongo ya ka Ktien U Blei ka long kata ken ka kendo ka babha ka kendo ka babha ka pinmi ya ki so ki babha kumjuh habangi trangi angnot bantep syapang ka Ktien ka jong U Blei habangi puson bat dapat khat bah ya ki ai balahi kayagi na ka Ktien ka jong U Blei ngin long ki ba say so ha ka jing jongi ngin long ki khenna ki ba ya U Blei ki ba shanya ya U Blei bat ki ba kongo ru ya u ban long ka kendo ka babha tong nyai minot go hep ban ban pule ya ka Ktien ka jong U Blei ngin pin mele nya la de ha ka ba duai bat ban le ru ya ki kam ki babha kumta ka jing jongi kan long ka ba itanat bat ka ba pin sngo bha ya U Blei tena ka to ka jinghikai ko hebren ni sngo tho ba U Jisu U kwa ya ka donot ka jongi ban long ka donot ka ba kumno manu ban la ba thu enga ka donot ka ba say so ka donot ka ba bha ka donot ka ba dap de ki shia la ni ki mau nei kumno ngin le khnang ba ka kendo ha ka donot ka jongi kan long ka ba say so ngin pule ya ka kot ba ngin pin melen ru ban duai testa ya U Blei kumpa ki ding ki don kam ya ka ki don kam ya ka sngi ki donot ki jongi do ki don kam bha ban pin melen ban ban pule ya ka Ktien ka jong U Blei te hakane ka por ngadon i assignment le i homework i banga kwa ban ai ya phi ki hep ki ba ki ba pet yang ina yeng ba phi lang ru bat kata ka long ba pen draw ya ki sao jat ki kendo ki bangila ban shem haka donot jong ki breu sngo ba ban draw ngan ong bang sin draw ya sao jat ki kendo ki bangila ban ya shem ha ka donot ka jong ki breu phila ban ai rong ya ki kat ba phimon ru pat sa submit ya ki ha auto number ba phin lab ka channel ka jong ka balang pat ngi so ben ru ban ong ba kini kita yo ki baladap ngila yo ban pediang shibun ki assignments ki jong phi pat hakani ka por tong nya pet kai ya ki assignments ki ba phi ki hep ki ba ki pipha shangi mentang ila poi sha ka ba why not jong kani ka shakri jing shakri jongi ni ai ngo ni sngo ye phi ba phi la ya pelat ya ka por ko jong phi banya ton lem lengkat bat ni duai ba U Blei un ri un sumari phi un ai phi ka met ka ba kot ka ba khia bat ta da do mangnya kendo biang U Blei un don lem lengkat bat phi bat ki ba yeng ki ba sem jong phi te hakani ka por aswa bangin waing and raya itu I chorus iba khat real but hadin kata nginya ong lang ya ka jing duai try but ngin pen wai sendon
Bên lòng ya ngà trai Jing em kum jingrwai Kaban yai pen sawa kubor kadim khnang Sha ya nga atrai Ban long kum jingrwai Kaban yai sawa hadu halakarta Baji super shong khed Hakado no jonga Ula ya do no skau si ban pen ngong pa Sha ya nga atrai Ban long kum jingrwai Kaban yai pen sawa kubor kadim khnang Ko kaba jongi uba habneng long bakhot kerteng jongme wan khynnah ka jongme long kamon ka jongme ha khando kumba habneng to ai ngi menta ka jingbam jongi kabala ka singi to ma bri ngi krengkang ka jongi kumba ngi rungi ma be ki beles ni ngi to wat yella mengi shaki jingpin shairu henrei sumar ngi na ka basneo na ba jongme long khynnah ka bor bat ka buram ru hala karta amen but hak ba wai no to ai ba ka jing iba ka jong blei kupa ka jing ai ka jong khon Jesus Christ lem ringkat ka jing salok umin se ma khot kini lai ho we ke nyai sa ke nyai ne ringkat bat ngi na do menta shaki arta ba amen